Nak jingyo jingujo nak bayai lenti haki benta surok bat lenti yai kejat ke Shillong Civil Hospital habai dei bak jingjele gibrio bala kerni hak jingdi penbuai kumu drugs kenja lembat kiwe kiba jusyong bat yalum lang jan man kapor hakatei kejaka kabala bu jingmai bayai bayeng nakatei kejaka nakaliang ke khasi student union lawan circle hakan rio trip rumpang arjar pun rio kalali bani kendu ya ke surgeon superintendent ke civil hospital Shillong banle halor katei kakam haba keren sikilap thai kubor nak yang presiden usamla Jason lalu ulang wa pun sien kini ki samla bala kerni nak jingdi drugs hadien bala dep simdawai ke jupen long ye kate kum ke jingi kendu batru ke jaka khai drugs nalor katau lo ongru ba ke jingdan jeng ki brio ke bu jingmai pai ba bat donru ki por ki bayai nak kate ke jaka ki sha lute haba ni i barobor kini ki samla ki ba wan shim pan detox wan shim kini ki dawai hadian badap ban shim gini gi dawai ban detox la pelong ya ka ni ka footpath hani ha civil hospital kum koi gi jaka songkai ti kum chong nak liang ka laban circle hoi gi bun stem bun banang la yo ka jing complain ka jing ujor ka ba fer ni ki long song snong jong ka laban circle akan duna kata ka jing song jong gini gi khna namar bro sha ta gi ai daw ba ki wan ban bamja ki wan ban thit jing thit hadian kat ini benai belada bru ni bagi kena kinang bun ban wan chong ki bun ban wan di teng mo chong hakmat ki pajba teng ki khle kenja ki khle ki di duma ki di kenja kalong ki ba pun sajmet bat ru nakaliang jong ki pajba bachong hapo laban kila komplain sibun kumba ki shaluti nakapor dang men hakini ki khendiat tayo belada iwei i rangba i balaya nang ni ban chuang ba ka wei kan thei brio bat katuka dingot ki samna ki ba don rekat bat ka kila bat i bat kila ong ba lada kila persang ban dawa bat lada imai ki ong ba kin hala ba i le kam kumi kumtai ya ka kan thei brio tin nakaliang jong i bopli ila chaptiang bat ila ai ka i ka badon mai bat kumban chuang hadian biwan hadian kata apa iwan kendu ya ki nong elam yang kalaban circle ka basusi bat kolong ba utu rong ba bri wi ni ki pa jong kini khna i bon sim dawai hang ni te kumban chuang pat teng hapring jong ki ru lese hot ki don ki badon sha kata ka jing thmu ka ba ki kwa sha ban kala bat ki don pa ki samla ki ba wan sim kabu ya kani ka jaka ban pelong kum ka jaka khai lani ka jaka ya kendu ban yo ban ya phliu le ne ban subut kumnu ban khayo ni u drugs keleng ka sor Shillong bro ko wei ti na kalyang ka seng hi kum chiong kani ka sngi ngi wan da linti pa jai bat ngi wan kendu ya superintendent ban kapat i ba in hoi na kalyang jong i ben chim kya ban ong i kini ki na samla ki ba wan sim ya ki ni ki dawai ba hadian ba ki dab sim ni dawai kim de ban chong ka shu ki ni footbath ade ham tam hunu mot kyang dong ba wa kham long kendong kedi ka jaka ke jong kerpang jong kaseng ba udon unu mot kyang dong ba ti iwan ka linti bajai bat ka khubor syakiru ni pensau ba kedi ka jing kedi ka linti ka ba ni kwa ban kerpat eki bat ban pensutu eki ba kimdei ba kin yeng la ni bakin pelong ka jaka song jaka di duma na ka jaka khai drugs khai kenja debat lada nakaliang joki kim sim khia lani kim sutnyau ya kani ka jingwan jai jong seng kamban si ka seng hakini khndiat banai kan sim khia bat kan sim ya ki an haktil jong la jong hoi ko mun chu omo nakaliang joki gi addicts kidon sibun got ki numbers bagi lai superintendent ki persyang hoi tangba ko mun chu kat nang mi isngi kat nang mi isnam kat nang mi imlai kinang yai jelai kalong teng ko mo chong lesi tang para makiru ki bongwan hang niru ki don ke iki jing subut ba ki kumnu bakin la ban de yo ni marpo pan kaliang jungi ka seng hi bro ko nga trai ngait ba ngi karpat ka sarkar ba ka de ban sim khia halor kini ki nong khai ki bahe ba ki de ban la ban rat di khong no yo ni marpo yo ni u drugs nang ni ka jela jungi nakaliang superintendent te kum ban chuang nakapor iai persyang ti meiru yong inyai keren bat ka sarkar halor kani ti halor kata ti ngi kermen scam ruhi ba in simkhia bat ngi
nget ruhi bangin yo ka positive response na kalian joki hang ni ti ong kumta hi shu tam ya ka sispa khna ki bon chim dawai hang ni kata hi ka bak seng ka snow khian marwa teng teng ki khna ruhi tang bikin ya nang ni na civil hadian baki school na ki school repair kim jula shu ban ya nang ni ka lenti teng teng kham tam e ginong shong ki ba sa stage mo program operation teng teng ki hap ya lemba ka ni ka pain maun ka laban ter ka long ki ka teng teng ka ba ka lenti ka bajorong ya ki bli kim numla ban poi shu ha kapor bikin yo ban puli la ni bikin yo ban pendap ikam ki beri ban pendap Habatin, pej bahagi ki sharp plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam kta ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba medon ka sharp plus F menta ka sni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya